Ha ka 26 tarik u Nailur 2022 kum ka dak jong ka jingkynmaw burom ïa ka jingdap 7 snem ka jingkhlad noh u Late Maieit Hopingstone Lyngdoh, uba long u nongseng bad nongïalam ba nyngkong duh jong ka party HSPDP ha ka jylla, ka Youth Wing jong ka HSPDP Rambrai Area ka la ïoh ban plie paidbah ïa u mot sah kynmaw jong utei u nongïalam ka jylla ha ka jaka jngohkai ba itynnad kaba ha Mawphanlur, West Khasi Hills District. U Maieit Hopingstone Lyngdoh u la long ruh uwei na ki nongïalam ban ïakhun na ka bynta ban pynïoh Hill State naduh ki snem 1960 bad la ithuh ruh ïa u kum uwei na ki MLA ba la shakri bun snem tam ha ka jylla. Ïa utei u mot sah nam jong u Maieit Hopingstone la wan ban plie paidbah da u President ba mynta ka HSPDP u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon lang ki bahaïing hasem u Maieit Hoping, ki riew rangbah jong ka party, ki seng bhalang, ki paidbah bad kiwei kiwei. Te ngi ngin khap ïa une u ribbon ba ngin rung da ka burom na ka bynta u Maieit Hoping, na ka bynta ngi lang baroh ngin ai ki party kum ka dak ba ngi la leit sha utei u mot jong ngi. Ha kane ka snem rakhe Golden Jubilee jong ka jylla Meghalaya, ka HSPDP ka kynmaw burom ïa ka sngi lyngkhuh snem kaba hynñiew. Mynta ka sngi 26 tarik, 9 bnai 2022, ka jingkhlad noh u Late Ma Hopingstone Lyngdoh Nonglait, ex MDC, ex MLA, ex MP, u founding president jong ka HSPDP, uba long uwei na ki nongïalam radbah ïa ka Hill State Movement bad kyrpang u nongïalam radbah ryngkat bad ki volunteer jong i 300 tam bad ki hajar kiwei pat na ka bynta ka full-fledged state of Meghalaya. Kum ka dak ba ka party bad ka jaitbynriew ba ngi kynmaw ïa une u rangbah, to ngin ai ki thapti lang sa shisien pat.